Kaseng Samla Catholic Umran Circle, kabadang hab hapo ka umsning Paris jong ka SACYM Zone 7, hapo ka jingalam usamla kidor sus dekhar kumu President, kila penlong ka 8 Annual Youth Convention Arhajar Arpuar, haka balang shnong Umran Diary. Pasdang ketiga Annual Youth Convention adu khan riu khan nyau, balapan kutpat haka khat pratari unopra Arhajar Arpuar. Kapang jogate ka jinga kendu lang kisamla kalong, tu yengs camp bat tu ne, kabalapan shong nong rem, nakasithi baning kong jung Paulus bakhoj ke Kristan hakoren kalau nong ka bakhatsan kadukhat ka pasang pupra ka bang kwa banong golong baka jingwan jong Yesu hagano gano ga jaka ka pen kelai itu ga jaka ngo ka pen kelai itu ga jaka ka pen ni tenat ka pen syai ka ga jing syai hari ni gisni khatsal tarik ngalalai cha te shapo 0 point jabadang itu kistar MSMC mo ka jaka ka baklau ha gitin ki jaka ba he bukan la long da go ke prothai mo don ki snyang don ki sia don ki basi don ki emu don ki ong ki to ki turki don ki barakhoi ka jaka ka baklau henrei habalai ki to ki sister kala bon ba ki khna ro ya shong da balai nang no ki yo ai kata kemut ki yo ai kata ke jinga ka yo ai kata ka bor namar bagi don ke jinga dei baru blai ke komen ko para ngilapoi sekali ke por Christmas. Ka gospel kita ke sengiru ke keren ni kata. Ka om ke jingkai disgrace kalau long kumne. Ka kumi jumu ke Maria kalau ete ketien bajusap. Reswan kini apoi la syam malapun no mesti bakhoi. Ka jingkendit ke bakrau na ka bentau Joseph. Bakane ke beriu ke bae ke bakon jumu ke long maong ka la syet ke layu. Kumu beriu. Mo Henry ke gospel ke keren saya kedar namar bau lo bahok umkwa ban khat rong Lapli ketika Annual Youth Convention do ba Sunshine Makri kubu kongsan haka jingdon lang kinongkit kam juga seng sama Catholic Umran Circle bat kiwe ke bala shakhot ngobha hagite ki arsni ke jingdo lang ki samla la pendong ki program ba pher bat ki jingi kai nyam hakaba ki samla ki la shimbanta shidrahem bat haka khat pratarek kabade ka sni ublei la wando Father Pius Shadap Parish Priest umsning parish ubla penmenta ka mas bakhot bat haka por no phai sngi la penlong da cultural program haka baki khon samla ja ka Umran Circle kila shimbanta banne kemen naga benta kani ka Annual Youth Convention bat la pen ko buram ba pher ki khon samla ja ka Umran Circle la wandu ban penkot ya ketika Annual Youth Convention Arhajar Arpuar da uba Rocky Marwen uba la penbena baka 9th Annual Youth Convention Arhajar Arpulai kan salong haka balang shnong lum ken kadai ka ba shongshit ha habo ka jingalam din samla kidoris haba yalam biu samla yao mani SI no mani ong asman ha namar balai ulai ka jingmut ka jingperkhat karatarut alam yang maha ban kenthi no sa ka jinglong rangba bat ka mensim kadon ban yalam ban li mo yaki kun samla bat khamtan kuno ban guide yaki ka bangapit ya ka youth convention ka mensim stan ngai isong shit bat ngala mes maha bangamyo ban don rengkat bat thi namal ban penki yo sungkai ngadon ke jingstong singkai atu bopor bila dangawan jibor yo ames sisu man kasingkai jonga yo ngadam yo oh ngadam yo ban sim mentah daily activities na lagi jingin jonga man la kasmi